ki khubor na ka shlem jong nong san hima MLA ka umroi uba George P Lingdo ha ka sngi baar ka balong ru ka lingkho sngi yam bakhat saw jong ukpa jong mentri rangba barim ka jilla uba ike maulong ulakhana ya shibun ki aka ki bayade bat uni urat ba ka jilla bakanthop nadu ki jingsanyang jong shakaroi ka par hadu ka jingsha kuno bamsap halor ka Meghalaya House Kolkata Haba ai jingkran haka jingyalang kabalalong ha Little Flower High Secondary School Maubri kaba Harib Hoi District uba lingdo ulaong ba ukpa jong ulaya khunting bha hakitugi por ba udang long kumunong mikman nagbenta ka jaka penyang kali kamai ribhoi hasor shlong kani kala urlong hadien ba ulalong kumu menteri rangba ha ka ba ringkat ka jingas ngothu jingmot bat ki sipai cantonment bat ka cantonment board ban sayo ya ka stan ribhoi ulaong ru ba ka nigrims ka bayeng menta ban ai jing sumari ki dok ki sok jong ka jalla kumjo na ka leng ka than chatei la mi ngi ka de ha jing bu dien jong ba maulong kumu menteri rangba balala banbu yo maunong rem yaka house nam 8000 iwei ulai thuru ba ka Meghalaya House hakasba Kolkata kadeling ba jing pratanti jong khpa jong house nam khat khandai spa khandai phuwei kumu menteri ka GAD haba phai shomroi constituency uba maulong lasanyang shi ka dei haba phai shi ki school ki surok ka ka boarding ka rep karyang ki jingking bat ki wei Kidon buon ba ki benta ha kabala pensa kan mau ki jingrai jong uba maulong ko mu lampang ha kini kisngi kaba ka yeng dor bar ka kan mau uni onong ya lamula trei rat ba ru ban penyatli ki seng riu lom hadu banda seng ya ka United Democratic Party house nam khat khandai spa khandai phunyo halor ka jingsha ka no bam sap habayade bat ka Meghalaya House ko momenti rangba ulama ni ka jingsha ther mau ka yeng ka sem na ki sengi ba persya bat wat ban penja buram ya ka kerteng jong komunong yalam MLA ubalong ru ukhun rangba uba maulong ulaong kalaban khia bha kani ka jingsha kano bamsam hadu baki khanna school ki bam ithu yo ba he ki perta ba uba ike maulong ude umentu kitabaro ki ja bat kini ki ban khia ka jingmot jing perkhat jong bat ka kwat ka khia ka hiar arsut ulai thoru bade ha ka arbu phra tre ukala lingkot 8000 phra ba ka high court kala pen khut no ka kerteng jong khpa jong na kata ka jing kano bamsam uba George ulaong ngakan mau baha ka sngi ba ka high court ka rai ban pen khut ka kerteng jong na kata ka jing sha kano bamsam idayam rangba bari ong ye imei ngala ong ya phi ba ngam shim la tu shu ha kani ka sngi kila don ru na preng ki riu pat ba ki bla kran chaphang ka te ka phang bat ban pen pau ka jing sngo si halor ka jing sha pen tho bria jong ba ike maulong ka bam don jing shisha ha e ru ka jing sha kan no bam sa jong ka Meghalaya House ka ba kumu chief minister Rahman ya ka jing sha therma wa ka yin ka semru pai du ka yin ka sem na ka dau ba kiseng ki ba persyai la theru ma we yin ka sem but la wat ban penja buram ya ka keteng jong ko monong yalam ba kala ban khia ba ya ta ka jing sha kan no bam sa ba ki khna school ibam ithu yu wa he ki perta bo iki molong de mentu kita baru khai ki ja ban kala ban khia ya ka jimut je perkhat jong ba ka jing ko jing khia jong ka hiar arsut anda Dei hapreng ju kita jiban khia la resign no ko chief minister isyak no bamsa la ino la jong ka kam but ausnem arjan lai irem ha election room nangi kertiang dien pat lo ke jikur khu abala la ban yang rang ba ha ki ki por man peni syak ko perthai bi persyang ban le ke ba batam tad hado ka arpu pratering January 8000 pra bailai syaka high court baka high court ka supply ani ka sepen khonyo ya ka kerteng ke jong na kata ka jing bamsa ban kada kan mau ba ka si baka high court ka rai ban pen khoi ya ka kerteng ke jong na kata ka jing sya kan no bamsa de yam rang ba badi ong yai me na la ong pi bangam sim la tu ba kita ki umat ki ba ko munong yelam belajar ikan mau hadu gini gisngi ban tam
ya ki jingno senyang ke bai la long shisha ku chief minister bagi pai ba ki house nem arajar yuweiru ka ing dorbar assembly how to snap but hadu gini gisngi ngi patla ban yo ya ka assembly ka bathamai na ka daw baka ing how to snap arajar yuwei ida wan pai kirki natura na ngambakla banwan pen ya ka te jing ing jo ka assembly ka badan po plus beja but ida pai do not bani i ta ka assembly ka baglay te la ar pusan lai pusnem makan ing hakman jungi ban adon ru ka jing ing jong ka KGP hospital juai how to snem ban mai i ku muchi minister la mare ban ai ka jing kershan kum gini jing tunjuk ba kumulong ilam uma andre adon rengkat pat le jong ki pai ba bat na kapor syakapor ikan mau kita ki baro ngani pada api bapin pulih ke kot nomor dia tulut ya pin pulih show mau kini kikin tien hendiat ha ka pareng kiba kinong ilam kibu na ka mutajung i ka bapin lap haki jingtho kaba way na ki minister Barim Emily Barim Wong he dominated sessions so much in every aspect and he raised issues relevant to the state in a very, very pointed manner. He made the ruling side's life a little more uncomfortable by his very strong and committed role in the House. Layeng berbor hapo yeng dorbar. Bad lara ekimat ke bakong sang. Bad hai rukom i babiang ba. Kalau pelong ia ke sorkar satu kopor bakan mantai. Nak daw jaga jinglong kain bor. But ka jingno senyang ka pakerpang pat ka besyedhem ka jong ni nong elam hang te po yeng darbar Chamberlain bi marang we ni ki minister ki Barim but Emily Barim ujuang kumni bo tebet bau tau Emily ban kan pareng hadu gini ki singi don ki kentin ki bangim ju sung thu ngi pe e ki record ke ba Chamberlain marang uju kren hapo assembly but hangni pinlap ya ta jing tibet jong lu Emily Buang the fecundity of imagination and resourcefulness of ideas unputdownable and unrelenting insofar as the rural priorities are concerned. He is known for his robust common sense, reasonableness and proven track record of parliamentary performances of a high order. Kijingero na komentaw unong ilam obangi kum ki pai ba umroing legit berpa syak te yung dorbar thau ain ke blong ke yung kentang na ka benta ka syak pai ba hawar hajar we ini khla hakapor ba ilong siflista kada pendong yang sim jonga ka pendong kham tam yo ba ike molo bat ditagi laingot ki bah man persawa keleng jong kari kasih berjati na isi handuk ini si ngam kuak banyak i ke dulu ki bat nganum jer kata ini laingot kita ki prak ki balai bat terwa bat persawa ya kasur bu ike molong denung diri unong tu kadno ke jesuk tang sulang makadai kita pertai kestan mana ada pertai menara ada menbak sulang siat ya no Toma mulai turai kena babu batau yang ya i babu ya no umap bat ngimap bat isap lakasa to kita dia lenti jonga bat i kalau lun sisa dat hadu bah in lip no hikmat man le chalau jong